Kubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Poland Sopho ubade Superintendent Balashong That jong katanat enforcement ka Khasi Hills Autonomous District Council Shillong ulai thu baka council kala dap mat lupai ga jingkhang pom ding haus nam khat khandai spa khandai punyo pat menta kam du tulop shu habala khang do yong man shupentep uba Poland Sopho Balashong That kumu officer na KHADC haus nam arajar khat nyo ndai haus nam arajar khat pra ula rung shang san perthei Panya konik election MLA na Maukarwat constituency ng Seng BJP. Ula jingero iki CEM ki EM ki officer ka KHADC bla tre shitom na mal kinong tre ki klam du tulop kumbadu tulop ki wegi district council hapo kajela. Hapiro siya bi ki officer sungi kamtam jadi se secretary level CEM la se la banong ki kam start bani ki we lam la ki big kumbalong ki na Khasi Hills na Karo Hills but na Gentia Hills balik hidup ketolop kedai katahi kedai ke omno ke misappropriation kejing penon kam bakla ya ki pisah pajba da ka ba kumtagin kisim na ka council fund ki penon kam ki public fund reglong ba kim simla da khen bini akar kom badai ba kakta badai ya ka lawaran yang ka department te hadu na ba nadu ba dangron sungsil hadu matahi padon ka jing du tolop light no tangi ti por proper life proposal ko ya dai ga education primary education hatu ko por segin ka school ki ladu tolop chipor namar ka jing khon man ra sa korman ha simtiro administrator tai itu henry banong sungsil hadu matahi kapadon jing kata yang ni ke naka phone ka konsel kata kolong ka ai ro sha ni ki kamtam ki officers yang ka CM ki ong ba ka jingdu tulop yang kini ki atli ki konsel nomor ba harian belakang doyong ti han ke HDC bade belakang doyong ro ki tulop lu kadai kadau ta ne ka khang doyong en menin ka bacar kaya ka jingkang ka bolong sendet kadai ka we ka pomding Supreme Court order Katuru kersengsil kalkamduk tulok. Mar kersengsil kedeke main source na forest satik po. Mari khang sendet ya ka ding di pi cerkai dari sengsil dangla maintain. Dangla maintain. Te kejuru din bala khang doyong le ke kedika second kedika jingjia ke baar ke ba kamlong sendet yo pajba apa megalia. Te kila yamat swai khang ding. Kila yamat kumtu Ibu kum simla yap tangan ki ya im kum tu kumalong khang doyong le te la mat lipa khang ding te la nang suk kila nang yo mat kila nang silur kum no ban hatakorkom te sai sine mene phai kalong ma te habai gurom bi ka department jong po Khasi Hills ka jing start jong gini kin nang alam hoi ka jing alam pajba melak banlen don ke bain don ke ro rekat ban ron hi konsil berogoi te hajing lap jonga kalong bai udisi po Khasi Hills upai ya ka area ke jongu henry long tang kano ya henry secretary yang konsil kam he banyo yo deputy commissioner ya ka jurisdiction secretary social upai ya ka no po upai ya ka Rilangam upai ka nong stone upai ka langrin upai ka kaneka thain mosunram ka shilla na ta saudang pot kemot uhe sibun sya ka jurisdiction banya tu CM ro kumtai CM lolong hi usurit khandiat ya kapasiti kum ya ka phone rei ya de khinya ka strength ite pulong kum chief minister ka jui te ngaimat ban ong haji ada begane ka fangga district council la dei ban sio ban langba kana khubori la kumno la sio ban ai mensim ye kini ki nong tre hang tu kim dei than ban long khawit kim dei than ban shu long ki bu shu sha ya lobby hanore lele ban lobby dalede kuma dia kapasiti le jong ki de ban tip kai lam kumta te kumno nginyai kam tam kini ki arteli ki department mata ki ba khlanya songsil dei ka tax bat ka
trade. Deh ka trade ro kam nam dai bong keren nak mai pat. Hala dalap upulit ya ka kali ha surok bo driver unya ya kali kelam license. Immediate ha to ka pori ula sapan be. Unam la banos driver saya pulit apsa na man simi license ni yang. Lene sap te nga license ka kum baklan en met kum tap apply yang kami. Apa ni pun syuga kami na man rai license. Ula de mun sapan automatic. Tika department jemi enforcement ini kabang siang jemi ngesui department long ba. Dalap siya ikini ki illegal traders harum haneng. Kam dai syuk badong me lana shona lap yo nok tu jerong ding. Me nok tu up te jerong ding le man thoi si chai me sa ai ba men sa jubab. Ti kam la man long. Kamot kadang don te jerong ding ni nang ba. Yo kribet jem jai kan yo witness ba ngai. Hanrai kidon katuk ane jinsa tahi ga jinsa lihat ayure hang no te hakapuan ulit turning hapo PTS te kum officer sidang isuram baki ong gini ki he na polis pemen yong ba te ka department ki jong me shu ini ke shed bait te ka suram sya te kam dei ban long kumta ka bade ban trai bait namar ka jingsiu ko office kala siu ko tolok ko bae te kam dei shu ban aspect da kumoipan de ban trai bait ko mare ban trai Uwe ni obsarang ba yang ka state police DG. Uwe nga populan hidan kena teli kali. Te popuram mi ba marbanyang. Nga phi saram don kali don tak ka baik. Uwe ngam ngai la. Uwe phim ngai man kai hieng. Te hadin so nga populan da phi ka dei phi. Ki ong borok ba phi tre po council enforcement golong ba ka syutut tak kadut perkangap. Te ha batut tut hari bom tut kam tut. Don kiba yai kumta ba don bom yai kumta ne jing dei bat nga hilang ba ngadon la kayeng kesem ngadon nga bit nga biang ngam sem la kata na kata ka ba kumaki buru ki khimi lenti ba let's say otherwise da kumita